Don teng teng ki samla shine rang jonggangi ki ong ba mintala ginger bun yo samla shisim ba laduna ka plate. Ki kinthe ruh bun ba kilah ya letlut sha ki sugar daddy. Te guys wat duh jing kir mere kin mau ba ki sugar mommy ruh ki dang bun ba dang let eleno ya kito thar thar. Kine ki briu jong ngi minta ban pe tha ki social media bafer ngam ethu shuh nong kindong ne nong sor ru. Banong haka riam ruto. Haka jingak standard ruto teng leing a dang mutdur di da kibala trei kamsorkar a pin bandangala tippat bapli tangkadur epic ru kimpat iya don. Don ka sngiba uta uwei u briu ula kili samlaya kataka kinthi ba bha briu bha. Bad ulah ong ruh banga don baek, don kali, don masi. Te kataka kinthi ruh haka jing sngiu ben nud kalap diagia. Ute kumla shai kataka kinthi kala fahwan iya kindu bapli. Kataka kinthi haka jingkamen, ka mut bed bala, yoshong bai ki claim, poi pirkhat utau briu, ula wanda ka kajat. Te kataka kinthi kala kili kumno pat piong don, bai ke don kali, kattaru, pi wanda ka kajat, te utau shenrang patula jubab, u ongam pi iid ka dibanga shu prank. Teng nga da pirkhat nga lah don kamban wadlok no. Katba nga da pirkhat bhapat. Upiat ruh lah kiyo dor kaw ruh lah kiyo dor mluh ruh lah kiyo dor. Nagtadala yo kun sa kabay kaway dapsnem iyaw kun. Tau iya bong liet dang sukba syong marwe shwapleng. Fitip nga ruh ngay si bhaya, kineki shine rang ba shait pan number kinthe, wat langa day u shine rang ru. Te kumta ko kongkong, lada fi kwah ba kumno ban lek nang ba fin light na kumkine ki rang sa shu send u number jong pi iya ngangan sa batay, iya fi khublay shibun.